ngakam tho habide butu menteri bu ong ba ka petrol hapo ka jela Meghalaya kampat darem tenga ong ba kadai ka jingkran matla jungni menteri ba dah ka ju ka poru ba balai uni menteri u haban kran kumne mo namar udon u transport minister te na kaliang ka MPGF ka jungirung ibu ka jingkeli sei ja u menteri jong ka transport department balai usam menti hado kat ni mo ba hadu laisngi lenter kilami ki jingya ki indefinite strike bat mentaru ngila penai ki jingya ki kidang ya chakmat bat ki programs ki prepare singling kong singi baar kin sadon te belai hadu mentau ni u menteri jong ka tanat transport department u sngap jar belai u sngap menti ya ka jo ka poru ngakam tho abide butu menteri bu ong ba ka petrol hapo ka jela Meghalaya kampat darem tenga ong ba kani ka jingkran ka jungu ka dei ka jingkran matla batang ya ka department ka junguru umpat la ban peniat bah boleh un tukular habidei bat kiwei pat ki department hakaju ka poru habidei bat ka jingkran ngan berap habidei jingkran jung iba jerwa habidei bat jingpenmi kini ki jingpenmi jong ka sarkar kini ki MTC kini ki borsab baki pat ba ki ong ba ki hun met lada sim ganu ka bai kali mo te kani hi kadi ka jing kran shit jong wei ar namar ba omboro ki baterai sarkar mo omboro ki baterai sarkar dengan sobonong ba ka sarkar kala su kujet kala su bo khajana tang yuret uria nrei nga ong kenturu kan ya sarkar ba kadai ban bo khajana ru ye ki nong trai sarkar jong la deru mo ye gitu ki brio ki balet trai office hakapor khat arbaji sibeji mo lai baji lami no na po office sarkar tengah kenturu ba ya ka sarkar ba kadai ban ot khajana ro ni kini mo balikan su ot bet tang no pat ba tang no uret uria nga